Shisian ladan kawai kalong kami kabakirteng merina. Kandi kalong kami kalong kabrio kabajai jai bha. Henry kabaklaim pade kajimut jimperkat jongka. Kajing yai lenti jong kandi kalong kami kamdai setia kabasuk hai kajing em jongka. Tang ba kam shumla ailat pade ba kita kijing kibakaya kendo kin penjat no ya kajing em jongka. Henry makahi dalade kalayale persya ya kita kijing da kajing treshitam haringkan kajing kermen ya ki kibabhatam ha kajing em jongka. Kandi kalong kami kadai kabala don iwe ikun shinrang bat ukpa jong ita ikun ula daklat no naduk ba idang rit ita ikun kumta naduk kata kapor kamirina kahap bankit hi ya kijing janjar barwa wala ikun idang rit ru kamban si banhap ba hamet balik bala tang banyo ai ba mi ita ikun bat banyo penbiang kabai dawai na benta ita ikun bun sian yalade kamirina kambyo shu watang ban bam ru namar ba anda kala ada belaru kahap ban penbiang ye kijing dan kam ikun kahap ban sai ki janjong i bat jong lade nangta sakashat katio bat men step ru shua bakan leit bela kamirina kahaban pensum pensai shwaya ikun namar ba idang red idang dan kam pensuman kastem bat dadap nang turu kakre kakrum ban leit belano ting ting kasngau kum ban kelon no jalade hajaka bela namar ba kala shat tangan palat Henry kaya sha setar pade yakite kijing ke bakamat ti anda porsyong thai kumtu pade hajaka bela kidan ke baya trai bela lang batka kiba isin ya kajing trish tom jongka namar ki yak ka bakatrai ti kiarap ban penbat lam ya ikun jongka anda kabam ha kapor trai kat ba kidang ya shongja thai hangta ti kamarina kayo ken ban bam jai ya ladi namar ba kita ke baya belalang kelayarap ban penbat lam ya ikun jongka ti kamirina kayo ban shong aram anda kadap bamja ti kajing em jong kamirina kayai telun kumta shikumta hadu anda ukun jongka ula stang balik school kajing em jong kamirina kampat yo amat ikata kajing sum namar ba anda ukun ula late school ru dang step kalaki ban penbiang baham ya ba un yo ban sang defen bat bakan yo ru balik bela dan kloy ti kumta andala de kapon late school ru kamirina kala late bu school shwa ya ukun bat dadap nang tu kan swan ban krep ban krum ya lade ban late bela kajing em jong kamirina man la kasni kam juya ban shong thai tangba kahun pat kamensiam wala ka trishtam ru namar ba ka iet bahaya la ukun kasngau ba enda kawan bela katang shei ya ukun kalaja lut kajing thai jing jram baro kumta kamirina kam ju palit jemot ikti kijing janjar ki bakaman kamirina katrei bela kat bayo tang banla ban pendap ya la ukun uba ka iet ya ting ting kamirina katrei hayeng ki brio badan ru kapor baduna jing trei kumtu dikamban si kahap banle trei lang bat ki mysterish na yeng kayarap yaki banle ya kikam kiba kamsuk kiba kala banle badan ru kapor ba kamirina kalek di chorhayo ti kikam kiba kamirina katrei kim june kahap bantrei shipang da kawai tang banlai na kapep trei kumta kapisa bai bala kabakayo ru kam june namar kibrio kiba ai balaru kila shim kabu ya ka namar ba kala leit terwahi bakin khotre kumta kador ru ki ai kat kabakis ngobet lade watla kala trish tom hadu kandu ru kita kinong ai kam ya ka kim jdan men sim perkhat lam na banta jongka ti makaru kam ju thono miki namar kasngongu yaki bakila ai bala ya ka tidak kayo kandu ru kahun ben namar ba kakhen ben tang ban yo balaman kasni lai na ka shong yang ti makaru ka kaman ben
Namar ba ka perkat anda ka syong yang le kan namyoy kum takat ka ba ki ai kita kinong ai bala kami rinaru kahun la kahun ya ka ka ba kayo kani ka jing jong kami rina ka sukkan jai ba wala ka dubru namar ba kadai ka brio ka bom juda kham thanum ya ka ka ngam bat hun be tang haladi ya ka ba ka syama ka jing kumta ki brio hasnong ru kila lingwa bha ya kamirina namar ba kam jutam ban pan kelyang nang no nang ru Henry kadap bet hi ban bam tang nai sap iba katrishdam hadu ba kashnong ka thau kala ilingwa ya ka kumno ka kan thai brio kala ban pandam barok ke jinan kam haye bat dan ru ke ba perkhat sngosen ayaka ba ka basa khon hi dalade ka kan thai tăng ba kamirina pade kam shimla island ba ka jingkran jang gibriel kan pen ko slai ka jim jang ka Henry kamirina ka imbet kum ba ka julang hi namar ba ka tang shupet ya ikon ka men sim jang ka kalahon bat suk kan jai harun kan kita ki jing ki ba ka ya lanti ti kum tai ki por kisni kala nang yai ukon jang kamirina ru ulas dang long kena Bat kakerting jong uta ukun jong karu kadai u Andre. Uni u Andre ulang ukna u bajai hi kom kakami. Ustad bro katahi haskul barok kinong hikai ki e bhai u. Namarba u pas bhabet man ka exam ka pautho. Henry u Andre pade usngaurit bet jukhalau kom ki wai pat ki khana. U Andre anda kakami kawan bala. U yo I ba kathai ba tăng ba kakami pade kamju ong pat ha u ba kathai tiu Andre nda kakami kalathia upet ye jala kakami ba katrishtam shabapalat tang ban pandap ikijingnan kam jong u tang ba kamju ong pat ha u ba kajinjar kamju pan pawi kita kijing ki ba kai kando nado ba udang red ma u na kata kadaw u Andre usngau malung jala kakami ba hadu kanne ka ai tilot iladi tăng na kabanta jong u ti hakawi kamiet katba kidang yo thia baro arngut shikun ulahab uslap ubajur bha hadu ba ki hapan shukhi shong no hakta kapor namar ba kayeng jongki kala pailet la jaw lot baro kawe kabakisa namar ba iyeng jongki idang red bha saba ila jot hiru nagta kada tang shuslap la jaw lot baro kawe kayeng ti kimban seken ki hapan chu shong no baro ashimiet namar ba dan jakathia shu kajing thia jongki kala dab dak suda kan ba kidanga shong hangta kamirina kum ka kami ko ong yala ukun kun pem kun kum no ngi em ti u Andre ru kum kun uang ha ai ken mai ti kamirina ko ong yu ti sngau kum no kun haba kum ni yak ai ka bacha ha ga yin te Andre u ong ka ho ai ken mai ngaru nga su thu hi hadu kan ni em jinja na ta ka daw mai nga kwa bangan he kloi no ta mai bangan yo ban shna no da ko ka yin ka ba kham ba khnang ba ban yo shu uslap ban pan jaw hadu kan ni ti kamirina ka ta ka por ka ngau malung ya la ukun ka ngau ye ye kan tian ki ba ukran but kakudup yu ha ketika puar ko ong ngadaya ep kami shisha kun balano pin he no namar ba ngaru ngalas ngujenjar bangan imsa kini kajing em nado padang ren mapi ti mentang nga shop kami lenti ben ya kapuar bakan batai lano pin he no mapi khnang ba nganabi mat biang sisian pan ya kajing sok kumba rangdan ipa jong pi ti kadbai kisngi ke puar kila nang yai u Andre ru hi ula da stang he stang san no ti ula stang ngau thulut ye baro ke ba usham ha kajing em hayeng hasam ka bau em man la kasngi batla ka kami ka baket ye kijing janjar na ka banta jong u bat u Andre u ju ong ru halade bling kat ni nga he nga san menta dei tang da kajing tresh dom jong imei bat usit ong ru ba ngam jite pat skau thu ba hadu kan ni imei ila ban ban biang yang
tang da ijing balas ngi jong i ngadas ngau sang sat shisha yala ime hado kan he ile na ka benta jonga bad amenta kadai sa ka kamram jonga bangan yarap ban ba alam ya ka jingkia ka ba ime iket na do pangadang ren ti mar kum ta hi u Andre ju shong yeng shu ula trei be hi man kasngi kat ka ba u ya ban trei tang ban pandap hayeng ula ong ya ka kami phi shu trei no tang ki kam yeng mo mai ngan bala no tang manga namar ba dan kam than bangin trei lang ngalala hi te mai ban pandap mangaru ti kami rinaru kom ka kami kala kamen shiba palat ban yo snow ba u khuan jongka u snow thu ya ka jing jing jar jongka u burom yi ki jing e ke ba ka ya len ti ha ki par ba udang ren tang ba ka ba snow si pat ka long ba anda ka merina kala yo ban shong sup ru kam shum la sup ka jing em jongka namar ba ha ka por ba kala yo ban shong sup ka merina ka sedang ban yo pang no se ya la di haru ba kamla shu wa tang ban kia na jing thiaru namar ba kala trish plat akapor badang rir Andre kumta enda ka pangru ka jing pang ka tri jubor bhayaka hadu ba gam skauran jing karman shu bakan dang yo ban emsla perthai byang tang ba wala kataru kamirina kam juban khuslai la ukun hakhamat jong u ko ong bet ba kam lele bad ka juban tingan hiru ya u bakan sakon no shan kumta kam ju sha u ba un shong yeng ban pet yaka Henry ka phalit trei be u kumba u julai man kasni namar kata u Andre ru sngu thu e ba ka kami kala stomjer namar ba ka kami jong u kam ju thu e ha u ti hakwi kasni u Andre u la yo ban trei da ka kam ka ba he ba bat marsin yo u la le thu e ka kami ti ka kami ru kala kamen palan ba ula yo kam ka babiang bat kala klet hiru yala dia ba kishitam namar kata ka jing kamen ka ba umla ashu ban batai ti Andre ula ong yala ka kami ka bari kamerina u ong ya ka mai lada dei ka jing trei shitom jong PM nado bangadang rian kata nganam long kumni kumbang along menta ti ka kami kala ong ya ukun kani kan kuan ka bainong ka babha ka ba ublei usiu ka liang yang ki brio ha ba ngi im ka chi im ka bahang na ka ta ka daw la dang ni ma jing e hadu kan du kan nuru nyam dei bandu jing karman Henry ni dei ban long barbor ki ba ya sha na marba ka jing e sha barbor ka juwan ra ya ka jing job ka jing im ti kat ba ki sngi ki por ki la nang ya kamirina kala nang jur ka jang shitom jongka ti kamla ashu watang man khe man sap kumba ka ju khe man ka poru namar ba ka jing tlat kala ban ka jing em jongka tang ba ider khmat jongka pade ipo ipiang ba thi kumba ka ju long ti kamirina ka khe shong ha kamra shat ja bad ka pet yala ukhun ba udang shat jing shat ha ka ta kastam ka kaman ba kaman siam ba kay i u ba ula hela san kom ba ulang menta ka ong ya u ni ngampoi perkhat i pi Andre ba phla he kloi kom ni ngas ngau dang meno ngarang penbiang ya pi menta pat phla da penbiang kala ma pi nga ti Andre usngau i ye ki kan dien ka kami ti ulai ban shong kham hajan ka kami bat ubat ik ta ki kti jong ka kami upet ye jala ka kami kat ba kadang kran ye u ti ha ka te kapor kamirina da ka sur ka ba jam jai jai ko ong ye Andre khun le se kan sadan kapor ka ba nganam la ashu ban yai rung kat bat ki jing e jong phi ki ba phindang hab ban yai lemti nang ni shakamat tang ba tang ka wei khun ken mau ba ka jing em kam ju kun no tang ha ka te ka jing e ka ba phen hab ban yai lemti Henry pide belong brio bayai sha yat sha prang ling ba kita kijing e pen sapoi sha kathong jong ka jing em shi sian kasngi kumbang along manga menta ti u Andre ula jaw umat ha kata kapor
namar ba kapang ka kami Henry namar ba usngo malung yala ka kami bakalong kabrio ka baklan shisha ka jing macam berkan ka kit ka bahi ya ka jing ka bakamat hayi hasam nadu ba udang ret mau ka jing yai lanti ka bakayai kam de ka basuk nadu ba ukpa jong u Andre eno Henry wala ka taru kamirina kam ju give up Henry ka yaya le bat kita ki jing hadu bakan da boy sha ka thong kum bakalong menta da ka jing kemen wala ka dan happening ka jing pang ka bajuru Henry kam shom las ngusi pade namar ba ka jing yai lanti jong ka sngo ba kalalong ka bajaw ka jing namar ba ukun jong ka ula he but u he ru kum ukun ubam dan jingnang jingstan Henry u he haringkat ka jingnang jingstan di kamirina ka sngo kuman yala dia baklala mat panang penstan yala ukun ubam maroi jong ka di kamirina hakata kapor ka kadop ye yala ukun but kasning ka pen I u ko ong kun pide ban le tip sngi bai komni kumbangai I manga mukun hadu lanu ru pide ban yai ne bai kani ka jinglong khnang ba phin yo ka jingkar khu tang nanga Henry na ublei trai kan rat ru endang am dan shu manga hajan jong phi ti u Andre u ong ya ka kami phi kran be belai me kumta phi mol le che ai phinam dan shu hajan jonga phi le phin dan be hasin da jonga te mai hadu lanu ru namar ba lada phim dan ma phi te mai ngan sakan ja em bangan emarwei de kamerina pade kom ka kami ka sngo thu kan ye ka jing sngo jong ukun ba usngo si lada maka kanam dan shu kumta kam kwa shu bakan crunch phang kata ka yele ban snga bat pen klan no yak ka ba kala da pen pau ha u namar ka sngo thu ba upang man siam lada maka kan ong ba kan selek no na sla parthei bat kan se no tang umarwei ti ka sngo thu ba ukun on sa sngo si na ka ka daw kam kwa shu bakan crunch phang kata ti ko ong ya ukun Andre nang shat ma phe mo kun ngan le thia no manga sawan pat ban ai ba menga hajing thia anda pladap ban shat baro namar ba ha ka ka por kamirina class ngutlat palat kam seola shu bakan shong hangta ti ka kwa bakan shu thia no namar kam sodan jaka shu ka ka jing shitom jong ka suthu ba kala nang jur tang ba kam kwa pat bakan yathu ha ukun namar ba kam kwa ba un nei bu ya ka sho hospital Henry ka kwa bakan yap su apo iye ti Andre ru ukna ba pli suthu ya kata Henry u ong ya ka kami ha oi to mai ki nang le thia no ma phi andang la dap shan man son ra pa de phi ha jing thia ti kumta kamirina ru klam da artatian hi kala le thia no bat ka klam kren khadu e ukun tang kita ki kan tian ki ba kala dap sneng u bat tang shi phang hi u Andre ru ula dap ban shar ban tio baro na banta ka kami kumta ula pan kre ki ki jing ba mi la imai bat utang shudap ula le ai ka ha jing thia bat enda upoi ha kamera thia ka kami ula kren ya ka da ka sur ka bakaman ba bat ka ba phomot phomat u ong ya ka khi mai shong bam no shwa ka ni ka jing bam ngalawan ra na bata jong thi ti ka kami jong u pade ka sngam be jar ti u Andre u i ba ka khalm thi e u le ban bo no e tek jing bam ha kami bat upar khat ba un shle ban kar sio no eka hajan te ulai no hajing thia jong ka kami umur ban kar sio na mar ba upar khat ba karang yo thia ti enda ula ba de ki ti jong ka ban kar sio ula sngo pher pan ban na mar ba ki paja slam te ki ti jong ka kami ti u Andre ha ka kapor ula stang ban khnyo na mar ba ula sngo arti ani ka jinglong jong ka kami Henry wala kataru u Andre haka jinglong kena jong u udang artatian hi ti ukersio biang baik jaka kami ukren shikren baik jaka uong mei kino se mei bam no shua kani kajing bam bakadang kruit dia namar pin bam li se shubet te kan da paja kan bang shu ki mei ki bam shua satya biang pan anda plada bam ti haka takapor kata kami pade ka sngap baik jar komta kala pelong yo Andre ba un stang ban skau thu no ba ka kami kala eno landa dia u te dei hakata kapwar ba Andre usdang no seban yam namar ba ula tawat iki kejat ru
ที่หลับประจัดสลัมที่อุปยกระตุจังการุกำลงชุกอมบากระดังกมตาอุลายามไปดนวดหากตะกปอร์อันเดรมาร์เวนามาร์บาอุลาสงทุบากะกะเมกะลาอิโนอายูที่อุลาชุยามบัญญาหังตามาร์เวบาบเลยกันไหมพี่เอลันเด็ดยังไงพิมกรันยังไงว่าตังชิกันเตียนรู้บเลยพิมยทุยังไงบาพิลาสงตุลัดบางอันยัวบางอันเปียมยพี่ฮักชาดัมจังไงฮันเรย์พี่ปัดไหมพี่เอลันเด็ดยังไงคลำกรันว่าตังชิกันเตียนรู้ที่อุลายามชิยามหากตะกปอร์ฮารุบาอุสงบากะประเทศกะลาดมเลี้ยวนักบันตาจงอูที่อันดาวลายามชิยามหากตะกปอร์อุสดังประเดบันสงทุบัดอ่องฮลาดีบาเลงันยามกันนี่งำเดบังันยามฮัดดูกันนี่นามาร์บากันนี่บารอกกันเดบาอีเมย์อีปลัดยังไงยิมกว่าบังันสงสีเดนากตะกดาวบายิมกว่าฮิรุบันยทุหางาละได้สงตลอดกันดูกันนูรุนามาร์ยกะจิงคุสไลจุงายิมกว่าบันยีบางันประคัดนักบันตาจงยิมกว่าบันยียากระดุดขมัดจุงาบังันสงสีบาดอุองรุฮาลาเดบับลิงกะจิงจงเมย์กำชุมลายามกุมบากะเม็ดจงกะยามเฮนรีกะจิงจงเมย์กะยัยซาหับงาบารวชรตากะจิงจงาบัดหากะตะกะปอร์หากมัดกะตะกะเม็ดยับจงกะกะเมอุอันเดรอุสมายลาเดอุองหากมัดจงกะตะกะเม็ดยับกะกะเมย์กุมบาพิกว่ายังาบังันเลติบสงีบัดบังันติบเบรียวติบเลยกุมตาฮิโรเมย์งันยัยลองบัดอุองรูบากุมบาพิกว่ายังไงบางอันลองอุบายรับยิกิบาชมจิงจาร์กุมตาเมย์งันยายเปอร์ชังบันลองกุมบาพิกว่ากัดบางอันละอีบอร์งันเปอร์ชังเบ็ดเมย์ยกกบาพิกว่าบางอันเละบัดกุมบาพิลาจุฮิไกฮิโรบางันนำดูจิงกันมันฮับบางมาดยิกจิงกุมตาฮิโรเมย์งันยายกันมันยกกบาพัดตั้มฮักจิงกัดงาดังฮักนิกประเทศกุมตานาดูกตะกสงีฮีกจิงจงอันเดรูกลานังคัมบาชูบันยากบาอุพาฮักปวารบากะกะเมกะดังบัดชิชาอุยอชิบุนกจิงกะคูฮักจิงจงอูนักดาวบาชมลาปันเข็นยกิกันเตียนกิบากะกะเมกะสนึงบัดฮิกายอูฮักปวารบากะดัง